Hadiin South Nem Kajing Klat Jong Ulit Archbishop Dominic Jala, Henry Nakaliang Kibah Ying Hasem, Kilok Kijor, Ringkat Kipat Riungai Jong Kabalang Catholic, Kilakan Maburo Mekasngi Klat Kaba South Nem Jong Ulit Archbishop Dominic Jala, Da Kaba Kilapan Long Kajing Duai Kaba Kerpang, Yakamen Sim Balaja Tait No Jong Ute Unong Syarai Balang, Ubala Klat No Hakashipau Tarik Urisau, Hakasnem Hajar Kat Kendai, Hakolosa County, California, USA, Hakajingja Accident. Katay kajing late duway ngolem kipat riungai Catholic, ha kajing tep jong u kabadan hasanda kaying maniba halat umkra, kani kajing late ki riungai kabalang Catholic, kapen i bekidon kajing iet bat ngojan ya kakam syarai jong ute usyakri berit jong utrai, ubala syong tait no batla unong penim. Ha kajing ya keren bat ki bahaying jong ulit Archbishop Dominic, kilapen pau kajing ngosi halor kajing do no jong ki yala uhmen, namar kom unong syarai mensim, hapadeng kajing kit kabakia hendre udon pat kajing iet kabajan ya ki bahaying, da kaba ulet dan perlut por, hateng teng bat laki bahaying, bat uju ai ru kajing hikai kababahaya ki, bat uju hikai ru yaki, bakin long ki bas ngaurit bat tre shitom, bat kidei ru bandon kajing ya iet iwe pat. Nakaliang kiriunget, kibas ngojan ya urang ba, kilapan pa ba kajing im jong u Archbishop kalalong kanuksa kababha ling ba kajing im jong u. Jong Archbishop ngadap da kajing mismo si tanggap kum kani kesini kabang kemau jeklan jadi te ngamla bancelet ikawai kajing long basurit jong i haba baro kiling do sok blay baro kini kiruniam kiong balay Archbishop kimriam ya kata karyam bishop berapun kup buah repi rei iong kajing surit kabak kong santam iong ngaradang karyam bishop ngam su ya hap su bat ki kedan jong kini ki baduk ki basuk ki baret ki baria te kajing riam jong nga kalong ban penir kat kedan bat i te kani penpau kajing surit jong i ka ba baro ni buram ye i kum wat baro ki buram ye i kum wat bishop wal ada impong takariam wal ada imtap tupia wal ada imriam ku bishop ru ngai bat khoi gitu ki ong i kublei bishop kani ka penpau kajing songret kajing leret jong i kajing ye kat kedan bat ki bahe bat ki baret tenga snowdon ban ai takanam kata kaburam ye i bangi ru ngi banbut kanuksa ya kajing songret banlong basongret ha kata kam kajam haktin ketlit akajing dai para brio kuma ia ainuksa ngiru ki para imen ki para ki pusa ki bahiyen hasam nginbut kanuksa jong i na layo kari kajing ya i jing ya teli bat barabor ban kan mau boleh akajing im jing kumpa yang kasem bar khamta me ane kajing ya teli para tahi wow wa Pak jeng kamar untuk kita kalau ba kumpu kumen kunyi jong kahiyang kasem ulong bakit bapak hakapang custom ya pi persa kitara kani kajing it magpang mongkon kunjung beero yano ru kata imen tarakin jelah lepsu ya kani kajing it mati lehat ini impor buat itu lalu Archbishop untuk lab ya kayak macam ini para selaru kajing siam bujonga kajing kenduk jonga ipat i Archbishop Dominic Jala khamtam ya kapor banga kadang long kena samla lagi teri kam am tai kon samla sibun kajing hikai bami hikai khamtam enam tapan jongi kon samla abade bakiliang sakramen kabanyalam ban pen tam kajing sup jing sain nak po ka ni ka jalan yang bojong ni berkam tam kajing siam jong ale halu ini kesengi ki pemerintah bang yo sngo ki video jing keren jong i jing lap jong i ang sngo kini ki por ki South Sudan ki belalek aso mama i dang donan ni pok slaperte dang dei mama i hi inong ita i lindok sat jong ni ka jalan yang ba selong jong i ha kajing siam jong ai ngaso mama i impat lek dan ni pok slaperte namar ba ka kajing keren jong i kajing ai jong i kajing kai jong i kham tam bagi dia berkeliang kon sama kalian bagi dia bagi sakramen dia kajing kai kajung i kalau sia ke bangam kajing berkat jungi pada kajing siam junga hai ngasih bet bangahi ngalai kendo kampat i
bah ka jing im ka jong ai si boni baro pangala yo na i den ta kada ko pelong yang ai hadu kan klip mal ma ka mau i hadu kan kesi ki por mata ba hadu kan por ki kesi ki pamata ki jing dap dan ko jing i ka pasau sunam kawi ka Oi Archbishop Dominic Jala ila bu hangi kalong kajing Shakri ublay hakajing songrit mansim bat ngi ka nuksa ka babha ka bal ahingi da ka ba lagi don hakanu kanu kerdan lagi don hakanu kanu ka kam kajing Shakri ublay ka dewan ya bengkat compare la ka dei haka jing Shakri ublay halor keduan kumling dok compare la da ka diging Shakri ublay hai kami barat di jongi kum kinong hikai lani kum kinong tri office Henry kata kejing Shakri ke bangi dewan ai ka ringkat ba kejing Shakri ublay but haringkat kata kejing Shakri ublay ka don ru kejing soret ka ba maihi la ai nuksa na ka jongi ka ba ar kalong ka ba idei bat ka ba Archbishop Dominic Jala ila ai hangi kalong ban ai don kanong rim ka baskam ha kejing net Kristan ka jongi ha balang Catholic kata gedi kapa ijula ila juban barbor khamtam haki kun samra jongi la kadai ha ka mas makoit ka bai ai ka jingkran ka jongi la kadai ha ka semnar ki bapher iju yai ban yangi ki kun samna bangi dei ban et ya ka balang ka ba ublei hi la ai hangi berkata ka jing et ka jongi ka balang kam dei tang haki por bangi don kam Henry haki benta ki bapher berkata ka jing et ka de ban yai ne scam klaim don kinu ki kendon kabalai ka bang ka shok man sim ha ka bai Archbishop Dominic Jala ai hangi ru kalok na ka benta ban klan ru ndai tangi ka balang ndai tang ka jing kam Shakri man sim Henry ru ha ka bai dei bat ka puli ka puthi nilai i sibun ki sok ki ba i la ai na i hi kanuk sa ka babha ka kerdan puli ka jong i ka kraw but habai kendu i kena samla hagi school ni college iju ai man sim ni ki bakin yai petang ni jong puli ki jong ki kenang ba seksi sin ka sengi kin ya la ban Shakri ya ka balang kin la ban Shakri ya ka imlang salang but ru lingba ka education la ne ka puli ka puthi kinang la ban yai san ha ka jingem ka jong ki ka baman la ka sengi tekini gidi lai tali ki ba ban shot man sim ha nga hak bai de ba ki jingem jong i Archbishop Dominic Jala bangkwai no